Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas kem bat bidor. Confederation of Khasi Jaintia and Garo People East Jaintia Hills District kadai sakawai pat ka seng bhalang kabalami syakhamat hakane ka kenti ban penpau ya ka jing persha bat ya ka jing bum sngow ya ham ya ka jing pen bana jang ka Meghalaya State Pollution Control Board ban pelong ya ka jing pen sngow pat ba ne ka public hearing haka pelau jang ka office trekam jang Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District haka arpo waitrik unai wing arajar arpo Nakaliang kinong ilam jong kani kaseng haka shipo terik unai wing arajar arpo kila airu de kajing tho ha member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board uba JH nengnong bandawa badai ban pensange no mardor ya kajing penlong public hearing haka pelau jong ka office Deputy Commissioner hadin baki bor penyat jong ka karkhana Star Cement Lom Shnong kila terwaman penhe ia ka parti motion ka badan haka shnong brisernot ka bahap hapo upot usam jong ka East Jaintia Hills District habaya keren bat ka Batisi TV u General Secretary jong ka FKJ GP East Jaintia Hills District uba day hok sumer ulayathu banakalyang jong member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ulapen pau ba umdon bor AA ban pensange ia kani ka public hearing baling iya kuat ban pak pendam dan pak cancel no kalau halor kono rim bagi yai light dan validated ya ka norms jongga environmental impact assessment barga NGT karkum ga norms jongga NGT barga environmental impact assessment lada ki kuat ampelong ya ke hearing kidai ban pelong apok ka area jongga mining area lene within the territory of the said mining area omdei ban pelong ya hearing sajengai nak ketu ga mining area de halor kane kanong rim bangi leyo bane kendu ya I member secretary tingi lek dep yekren baru de hakmat jungu ngila dep yekren bat ngi kwa ban ha pendam no chisendon ya kane ga hearing jong Star Cement bakin pelong ha ga apoi terik nombar arpar pau de suggestion pat aga jing ya kendu bari member secretary lai dep yekren baru bat ul ongru don bor ban pendam ya ketu ga hearing haga arpoi tarik haga pelau jong DC East Jaintia District haga jing kren bau ula kren ula kren sai bam dor bor ya keju keparu ong bat kabor kadon tang hau DC jong ga East Jaintia District da kaliang jong ga sengru la sai ga singin le ya kendu ya DC jong ga East Jaintia District bangin ya keren baru marhmat pada keju keparu ngin ya keren baru nakaliang jungi rupun pak pendam ro cisendon ya kene ke hearing ki bar sapelong ha kene arhuai tarik nomor arpe uskatri ula ai ke cingkular ban ai cingtip chaka chaudi deputy commissioner jangka district Klariat bat ha keju keparu ban ai kopi lem cha Ministry of Environment halor ganang rimba ke cingpelong ya kene ka public hearing hapo jong ka pelau kalong ke kumba kabaya lai yaki kendon jong ka NGT ha ba ya kane ka public hearing dai ban pelong hapo jong ka to ka jaka lene ka mines ti na kalian jong ikum ka sang isngoban ong ba ke jing kendu jongi kalong bangin dawa bet mardor ban pendu pendam ya kane ka public hearing ka bamut ban pelong hau niu banai jong ka arterik jong ka arpawai terik jong niu banai te nakalian jongi sngoban ong ba lada ka sarkar kam sngo ya ka jingdawa jongi kum ka sang nakalian jong wasang ngin perkhat da kum wai pat bat ha ka juk ka paru ngi sngoban ong ba kat kum ka jingyo I jongi ki notice ba ka jing pelong kan long ka ba alat tang kum ba cispa ngut AA ki bro bandon ha kane ka public hearing tingin sngoban ong ba kane ka long ka ka ba yurat ya ka hok jong upat ba namar ba ka than badon ka te ka mining ka mines baki mut ban klong yo to marpo khandau hanrei kadai ka than ka badon ki bru chanong kendong ti lada hangne hapo phlau jong DC shu ailat tang sispa ngut ki bru ka bumut ka sur jong pai ba kam la banwan su ha ka to ka jaka tingi so ban ong ba
udisi udai ban perkat halor gane namar ngisno tu ba kajingi kran ba members katri kalong ba udisi ulajit ma u ya kajaka ban pelong tingis ngau ngidawa ba udisi udai ban penken riak mardor ya gane kajaka ban pelong haki jaka badai ban pelong ti na kaliang jong kipai ba kin ya penmi ya laga jong kasur kumno kin ngau halor jong kane ke public hearing lakin kersan lene kin nom kersan ya kane ka public hearing bat kajing persya ka jongi kalong ba nadu ki por beladap sedin kisang bahalang ki beper pat kaseng FGP ru ngemi khmat ban persya e gane public hearing hagi to gi jaka namar kumung yo i ba kakta ya ka environment ke jongi hagi to gi than hanrai ngis ngau pat lada upaj ba ka than baro ula ban penyang dingin ong ayu halor kata hanrai ngi ying ha nong rem ko baskam ba upaj ba ku melong menta umpala ban penyang ya gane ga jing thmu jong ka star simen ban khlong ya uni umar po khandau hagi ni gi mar hapo jong kini ki than bar ki jaga jongi ni ibala bun than e kini ki factory ki bala bun ki mines ki jong ki hare yo iba kam da don than e kata ka jing mentoi hadu kata ya ki pat ba ki badon ha kani ka than bat ki ke jela jong i bro goe bun sin yo iba kini ki mines ki ke jing don jong kini ki mines ka pli tangi kalat na ka benta ban ai kam ai jam ya ki bar jela hanrai la dingi phai pat i ki jaj ban ro jongi ka kam ka jam ru kim yo bat ha ka wai pat ngiyo i tang ka jing jot sudah tingis ngau ban ong ba halor kata ka nong rim ba ngi kung ipai ba bat keseng hiru ngimi sakmat